Katu. Surok na tu sha. Wa mih sha madan Laman. Shatei ka hap kajuh ka dong. Ha paralok. Te ai khublei phi mynta ka sngi kane ka step kaba phyrnai kane ka sngi kaba mih hangne. Ai khublei phi sha baroh ba ju peit kane ka video ka jong nga. Na ka por sha ka por. Mynta ka dei ba dang step. Mynta la 6 baje. Te nga shu itynnad ïa ka sngi. Ka daw nga shu namar mynta jing kata sngi khlem ïoh sngi, te mynta sngi la ïoh sngi. Te ka daw la sngew pyngngad, la sngew aïu ma kane ka bneng. Ka la shai, ka la mih sngi te ym tip re ïa kaba shibit te. Ïa kaban jia kan slap ne kan slap ne ka ma shatai te ka long dum. Te shane shane te ka mih ka sngi. Ki itynnad. Te peit ma. Te paralok. Te to. Ngin sa peit pat ma. Ïa ka video kaba dang sah. Nga lah ban continue biang nangne. Sa peit. Te mynta mynstep te nga leh pat ka sngi, tang ba ka sngi pat ka la khreh dum mynta. Te paralok mynta nga la don ne surok. Te nga leit shatei sharum. Peit kane ka mandap ne ba dang la shna. Dang ïa shna ban long puja. Sa skul ne? To. Ha ïa. Ha? Mo ha. Te kaba nga nang ïa surok ngan kren artat ïa phi sha ma. Mynta te la khan wish thing. Te nga don na surok. Nga leit hangtei ha dukan nga donkam ban leit ai jingai khyndiat. Sa peit ba peit te. Nga hap leit donkam. Don na surok. Ha kane ka surok kaba nga ïaid ma nga ki khot ka lum shad sngi. Ka lum shad sngi. Kane ka dei ka guest house. Sunrise guest house kato. Kane pat ka dei ka Ashiana guest house. Ashiana. Kawei ka don sha ka left, kawei ka don sha ka right. To. Oh, ka shit bha ta ka sngi. Mynne ka la dum shipang. Mynta pat ka la shit biang. Nga mut trai sa slap. Tama slap ra ka bha ban. Nga ong ba ka la shit beit ka sngi. Katei ba ka dei ka railway. Railway. Katei hangtei. Nga la thait. Yes. Hi, nang leit kata sa. Oh, ta. Trei bha ma. Dei trei bha. Kane ka dei ka lum shad sngi. Synduh. Lum shad sngi. Hangto shatei ka dei ka surok ban leit shatei sha lum shad sngi. Nangne shatei pat ka dei ka ban leit sha Lumparing bad ka Lawsohtun. Bad ka Lawsohtun ma. Kane ka surok nangne. Shatei shane. Haduh shatei shajrong, tangba ngam lah ban leit shatei shajrong ban pyni ïa phi sha. Te ngan shu pyni tang hangne haneng ma hangne kwah pyni ïa phi sha. Tang hangne ba ngan shu pyni ïa phi sha. Hangne. Pyni nangtei ka dong shalyndet em. Te ka lynti jong kane ba ngan pyni kane ïa phi sha. Ka lynti ka long hangtei na jrong. Hangtei haneng. Te kane ka lynti kaba ïaleit lang sha Lumparing. Shlaw satin. Kane ma, ka dei ka camp office railway construction. Aman kane ma. To. To ka surok nangto shatei. Kiew shatei ih. Bad to kane ka dei ka. To ka signboard to ba la thoh. Te paralok mynta phi la ïohi kane ka riew kaba nga ong ïa phi. Te. Te ngam leit kiew sha stage ne. Te mynshuwa pat ka don kane, kane, ama ngan pyni ïa phi. Katai ruh ka office ne. Kane ka dei shiteng ka hap madan Laban. Te shiteng pat ka hap lum shad sngi. Kane ka office hangne ruh ka don. Ma ka office, Office of the Meghalaya. Ma ngan pyni ïa phi. To, Office of the Meghalaya State Housing Board. Madan Laban, Shillong, Meghalaya, East Khasi Hills. Kato ka don sha shiliang. Kane ba ka don sha shiliang ka dei shapoh ka lum shad sngi ka hap. Kane ka hap sha madan Laban, kato ka hap sha lum shad sngi. Dei ka phi la ïohi kato ka surok kumto. Te da phi ïa kwah wan kai. Kane ka lynti nga la pyni ïa phi se. Sa wan kawei kaba leit sha Nongparing, kawei kaba leit sha Lawsohtun. Ngam lah ban leit shatei. Namar ba nga hap leit trei re la jong. Hangne. Ama sa pyni. La shit ha ka sngi ta sawbang. Ar khiang design dei. Tang ba nga la shit pat. Ma shah pat ïa ka jingshit. Hai Nyaruj. Na, kumno? Kumno, kumno ma? Utu kan. Uba nga shu ai ma nga utu. Sa ïa pyndonkam. Ngan noh hangtei harum khyndiat. Ngan leit donkam hangtei harum khyndiat. Te ka thaba ta ka sngi ne. Te ïohi ne phi mih ïa nga ka dum. Thaba ka sngi. Hai bah. Hai. Ïa. Tang ba sawbang pat. Ïa sa jan pat mynta ka sngi ïa thad pat ta ani la khiang. Namar tang mynta ka sngi hi ba ka dang mih sngi bha naduh mynne mynstep. Uf, jingsawbang. Tang ba ngam ïoh ban sa jan pat. Lada ba nga ïoh ban sa jan em. Ba ngam bun kam nga la ïoh sa jan jai la jong. Te ïa kane ruh katai shatai em. Ka dang hap ka lum shad sngi. Kane shane pat ka hap ka madan Laban. Ka long marshiliang ka surok. Te ïa. Hangne ruh ka don ka mandir. Ki ong ka namghar hangne. Ne ka jaka hangne ka namghar. Oi. Te kato. Surok ne tu. Ko mih sha madan Laban. Shatei ka hap kajuh ka dong. Te poi hangne. Harum nga shu pyni nga shu batai tang ïa phi hangne. Te nga sa pynkut noh tap ma. Te kane ki khot ka Surbakhiang. Kane ka jaka kane ki khot ka Surbakhiang. Bad ka skul Assamese shane side, ka don ka skul Assamese. Katai ka side shatai ka don ka Surbakhiang. Te kane kawei ka lynti shathie sharum pat. Kaba leit beit, kaba mih beit sha last stop bad sha Rhino. Te ngan pyni ïa phi ma. Katai shatai shiliang ka dei katai ka Surbakhiang. Surbakhiang. Nangtu shatu ka Surbakhiang. Te tang katto. Seh te ka. Nangtu shathie ka ïaid ka Kata kaba leit sha last stop, kata ka sur ba thiang, la ïohi tu. Kata ka skul Assamese. Nga la batai ïa phi mynta. Te ïa kane ka video ka jong nga hangne ngan pynkut noh. Te mynta nga la poi ha ka jaka ba nga ngan leit donkam. Ngan sa ïakynduh pat ïa phi ha kawei ka video. Bye bye.